nga ai kublay pi ki parari mentakas ngi gade kasin ka bashispa jong ka man ki baat ngalayo pliang da ki palat hajar tali ki shiti na pi bat da ki lak tali ki message bat ngala persyang ban puli bun tali ki shiti kat bala ban pet yeki bat ban sngut hu ru yeki kat bangadang puli ki shiti kalak ta eka mensim jonga man la kapor pila ai kublay yanga hakani ka jinken jo ekani ka sin bashispa ka man ki baat penban nga ong yekani nadu ka mensim jonga ba pidei hok ma pi ban yo ka jing kublay ba kerpang yakani ka jinken jo ka man ki baat ya ka benta bashispa ka man ki baat ka de ka jing perkhat jong ki klur ngut kinong India ke bala penpau yala ki jong ki jing sngaw parlok ha ka laiterik urisaw ka snem arajar khat saw ka badai ka jingle niam ka Vijay Dashami pat mangi baro ngilas dang ya ka jingya lenti ka man ki baat kalalong ka jingle niam ba kerpang badap bashlei de ka jingbha bat jingkemen jong ki nong shong shnong ya ka ni ka jingle niam la ju penlong man lau benai ya ka ba ngijuyai ap ya ka baro ngiraki ka jingbha jongka bade ka jingishim benta jongki babun haka tengkhat ngam sngola ban ngej bangila ban pendep ban yai kat ni teli ki benai bat kisnem nadu balasdang ya ka man ki baat man la ka benta jongka man ki baat kalong ka bakerpang haka hi bat man la ka por ka don bet ki jing hikai da ki nuksa babha bat ka judon ka jingnang pen kraw ya ka jingjob ki paranong shong shnong kari ki briu na keleng saudong kari ki snok tilang haka man ki baat naru ki khna ki samla ki rangba ba ki temen ki kru ki awan lang lakalong haka beti bachao beti padhao swachh bharat movement ka jing eat ki kam than jing than lane ka maryang lakalong haka amrit mahotsav ka jinglai luit kari lane ka amrit sarovar baro ki badon ka jinge dei bat ka man ki baat kala khi im kum ka jinge khi ka babha te ka jinge shimbanta da mapi baro habang ayasam haka man ki baat baru Presiden barim ke Amerika u Barack Obama kalalong ka phang padeng jong ka jinge kren habaro ka wei ka perthei parlok na ka benta jonga ka man ki baat kalalong kum ka jingmani ya ki sap bat jinglong jong ki babun ngaladon yu nong yalam betin lenti yenga u Shri Laxman Rauji inamdar ngijukot i je u wakil saheb uju ong bang ngidei ban mani ya ki jinglong babha ki wei laka dei ya ki parlok ni ki nongshun hakmat jong phi ngidei ban nang ya ka jinglong babha na ki kane kala ai man sim shikat dei e yanga ka man ki baat kala long ka rensan ka babyang tam ban nang ya ki ni ki jinglong jong ki wei ki parari jonga lengba kani ka program nga yesno bat phi nga kan mau bang adang long umentri rangba ka Gujarat kalong ka rukom bang ajuye kendu bat ekren bat ki briu pat ba ka jingture jonga ku menteri rangba kala penyo engai kalat ban ekren ni khana bat ki bat hadien ke jingwan no shedel hi hausnem arjar khatsaw nga shem bahang ni ke jingem kala pher shibun ka kam banga trei ka ye pher ka jingkit kli ka ye pher ki kendon balate kat kum ke jingdawa jong ka kam ka jing pahara ka bor ban penlut ka don lut ka jinge pher hakisngi ba menshwa nga ngolong pher bat basuda san pusnem menshwa ngala ino yala ka yeng ngam shem lo poi perkhat bah ka wei kisngi kan long ka ba e yenga bani kendu e ki briu jonga ngamla ban pene khlat yaladi na ki briu jonga ki balong ka pedeng jong ka jing im jonga ka man ki baat ka de ka jubab ye ka ni ka jing e ka lat ban pene sno bat ki briu pat ba ka kam ka office ka long na ka benta ka kendon balabu henry ka jing sngo jong ki klur ngut ki pat kari ringkat ka jing sngo jonga kala long ka bomla shu ban pene khlat na ka ni ka perthei man lau benai nga puli ki hajar tuli ki message na ki pat kari bat man lau benai nga yo i ka jinglong ba internet ki nong shong shnong nga yo i bat sngu thu ru ye ka jingele bat ka jing IT jong ki nong shong shnong kari ngam ju sngu bangalong jingai na pi baro na ka benta jonga ka man ki bat kam dei tang ka program ka de ka jingej ka jingmani bat ka jing sha jingit ki briu haba ki lej ban mani blei ki jiwan ra i ki jingbam bakentang na ka benta jonga ka man ki baat ka long kum ka pliang jingbam haki kjat ublei balong mapi ki pat ba ka man ki baat kala long ka jingyat lenti ba kinja mansim ye ki jingmut jonga मन की बात स्वा से समिस्थि के यात्रा है मन की बात अहम से वयम की यात्रा है या तो मैं नहीं तो ईसा के संस्कार सधाना है kabamot ka man ki baat kadi ka jingyat lenti ka bashimet shaka imlang salang
ka man ki baat kadi ka jingya lenti na ka jing sarong sha ka jing khmi yaladi om manga shu Henry Philong kata ka jing le niam phila ban muddur ki kattu katni na ki nongsong shnong kila thung dieng ha ki jaka balong shra na ka benta southpost nem shibun ki briu kila thau ki maukan don ki kinro bat ki pung na ka benta ka jing penne e ka na ka benta laipos nem bat ban pen khu e ki kattu katni kila hikairu e ki khna na ki long ying baduk na ka benta arpusan laipos nem kattu katni kila yarap ban sumar ya ki baduk man ka por ka man sim jonga ka dap habakren ya kani haka man ki baat ki parlok nong trei haka all India radio kila hap ban record ikani bun sin menta bun ki baladep kila wan pau hakmat jonga kini ki jing persang ki parari kila aiman sim yanga ban yai biteng ban nang penjanai yaladi parlok ki briu ki bangila yakren haka man ki baat kilong ki riu kraw ki bala penlong yakani ka program ka ba im bat ka ba job menta habangila kenjo shakasin ka ba shispa nga kwa ro bangin pai khmat biang sashisin shakini ki riu kraw bantip ikajingya lenti jongki menta ngin persang ru ban yakren ba ki kattu ka ni ki parlok usunil jaglan na Haryana ulaya don langbat nga usunil jaglan ula shon bha haka jingmut jonga namar bakala don ke jinge kren ke babun haka jinge pher ke long bri man briu ni ke long contation rang ha Haryana but de haka taga por bangla yo ru ban sedang ye ke jinge lapat ba ye ke beti bachao beti padhao na Haryana shen haka ju ka por ngalai kendu ye usunil lengba ka jinge lapat ba bandon ye ka dur ba ye shon lang bat ke khun ni ka selfie with daughter campaign ngadap de ke jinkmen ngalai yo ban nang na u ban kentup haka man ki baat tang hakikat tu kat ni por ke jingelap selfie with daughter kala kala ke jingelap haka perthei barok kawai hang ni kamdi ke jing shondur ne ka selfie ke bangi kren kum ka kor ka bor henry ke jing kordor ki khun kentei ka jing don kam ki khun kentei haka jing im ka deiru ka balapan pau lengba ka ni ke jingelap pai pa ka jing mi nang ni kalong bakata ka jinge pher kala duna shibun e ha Haryana kumta habala yo bani kren badu sunil ji walapan pawi ke jing sngo kemen ban yo sngo yenga bat ngala keli babaro ke dangkan mawi ki kam ke jingelap lengba ka selfie with daughter bat kumnu usngo habala kren biang yaka menta usunil ji walapan ken mau yaka thma panipat ka basaw kabala sedang na Haryana ban wanra e ka dur khmat bapu asamki jongki khun kentei haka bakari baro kawe kala job haka jingelam jonga kumomentri rang ba du kari pat naka benta baro ki pa yala ki khun kentei kadai ke ek ka bokraw naka benta ki ba i yala ki khun kentei barabang ngala kli shapang ki khun kentei jong u ulay tu baka nandini kadang pulih ka class 7 bat ka yachika haka class 4 bat baro arngot ki sngotanat ki kam jonga bat bakila ai khublei ru de yanga ringkat ki parlok jongki haka bangala pha eke jingkirku naka man ki baat ekini ki khun kentei jong u parlok ngadap de jing sngo hun baka man ki baat ngilala panwan ra de ki spa tli ki khana ki ba aiman sim ye ka jingpen kup bor ye ki kentei hakari lakalong ye ki shipai baslur lene ki kam yele kai ba pher man banga kran shapanga jingjop ki kentei ngala jiyo shibun ke jingero ngilai kran shapangi kentei ka shnong duer ha Chhattisgarh kini ki kentei lengba ka seng yarap yaladi kilas dang ye ka jingelap pat ba ban pen khu ye ka shnong kum ki surok bat ki temple kum juru kari kala yo mansim shibun e na ki kentei trairi ka jila Tamil Nadu ban penyat yo ye ki hajar tali ki pela dobertha bayarap ye ka maryang ha Tamil Nadu kumba arpo hajar ngot ki kentei kila ya wan lang ban pen ki im ye ka wa nak ha velor kiba kum kini ki jingela pat ba ki bala lam khmat daga jingpen kup bore ki kentei bat ka man ki bat kala long ka rensan ban pen pau perthei ya kini ki jing persang jongki parlok mentangala yo ru bane kren sabat uwei pat u parlok u bakerteng u Manzur Ahmed u bana Jammu bat Kashmir habaya kren shapang ka slek ban tho da ulet ulapan pau ye ka jingkemen bu yo bane kren bat nga hapeng ka jingkwat jingkhia khamtam ha ka ni ka sin ka bashispa ka man ki bat habangala kali shapanga ni ka kamshna slet jong u ulayatu bakalong ka bayaj bha bat kalalong ka jing ai kam ru yekiwei lengba kani ka jing sedang jong u bat habangala kali kumbakat nongut ki briu ki bala yo kam na kani u Manzur Ahmed ulayatu bahadu menta kidon baro kumba arspa tam ki bala yo kam
Shu ula benrap ba utmu benang penhe shu ikan kam bat ukmi lenti bu onla ban penyo kam saya ki kumba arspa angut biang. Ngalaong yau bangakan mau kendiang hakas ngi bo ulaya tu yanga bakani kam don jing itu bat ka don ru shibun ki jing bo un hap ban kendu. Penban menta kani kam kalayo ka jing itu bat ulala ru ban penyo kam yaki hadu arspa tam ki briu kabalalong shisha ka kubor ka babaha. Umanzur ulaya tu ru baki nongrep kalayo jing mento shibun hakabaya ki ding baki judi hakador hajar menta ka shong dor hadu san hajar. Nabaka jingdawa kalakiu nadu katu kapor. Bat ulaya tu bamenta ulayo shibun ke jingdawa bat kumta ularai benang penhe kanang bakan longru ka jingerap iki kena kentei bat chenrang hakayo kam yo jam. Kani da shisha kadai kata ka jingken tiyo ki sapten rai na ladihi da ka jingetre lang ka wei. Asngau kemen shisha na ka benta umanzur zi. Parlok kidon bunba kiriu don sap hakari jongi kibala poy shaki clear ka jingjob na ka jingtre shitom jongi. Yakin mau ya Venkat Murali Prasad na Vishakhapatnam ubalapan ka jingla kari India ban yang halaki jongki kejan. Kumnu ba ulapan kam khambu ni kitiar ba penmi halaka jong kari. Habau pramod ji ubana betia ulabu ekadukan keberit ban shnaya ubol light LED lane usantuj ji na garmuk teshwar ubalas dang ban thanya ki shilya ka man ki baat kalalong ka rensan man wanra ekini kitiar shabaro kinong shong shnong. Ngilai kerana shibun kinuksa jong ka make in India shadu ka space startup haka man ki baat. Parlok phila ban ken mau haki benta ba menshwa ngalakren shapang ka Vijaya Shanti Devi ka para jongi na Manipur ka Vijaya Shanti ka shnai ki jain na ki thir usentiu lotus ka nikrokom baya ha bat ka maryang. Layakren haka man ki baat bat ki kam jong ka kilanang khampau bha. Mentah habalayo banekren bat ka lengba ka telefon kalayatu baka shat ke klain bha bat bangalayo ban kili shapang ka kam kalayatu bahadu mentah kalayetre bat ki laipongot ki para kentei habangala ongkumno tang hai por balangkot kalala ban kenjo hadu katangot ban kalayatu yanga ba mentau snem lilei kan kentup sa shispa angot ki kentei kabalong ka thong jongka bat ki briu mentah kilatip bha shapang ka kam jongka kalayatu badileng baka man ki baat baki babun kilayo jingtip shapang kane. Bat la donru ki briu nadu kari USA ki balakwa ban thiet ikini ki jain haka bakalas dang ban pharu shaki nadu mentahi usnem. Bat kala kubur bakani ka kam bamenta kabala juong vocal for local kala poi sendon shadu ka global kabalong shisha ka jingsarong yakari. Ngala ai kublai jingkit bong yaka hakani ka kam. Parlok kadon saka weipat kaba kerpang shapang ka man ki baat kibabun kikam yaki pa kila sedang ban yok bor lengba kani ka program. Kum ka nuksa ka jingtemu ban penki imbiang yaki jingshnai ki tiar jingle kai halakari kala sedang na ka man ki baat. Ka jingela pa shapang ki jait sembaik so na kari India ki balong try na India ru kade ka jingekren haka man ki baat. Ngila sedang biang ru saka weipat ka jingela pa manginum ya pandor shu lane ya bun ktin bat ki baduk bat kinongshong dukan barit. Kaman ki baat kalalong ka pedeng ban penyesno ki parari de ka jinge shimbenta haka jinge sma yala pa shapang ka harghar tiranga ki bakum kini kinuksa kilalong ka jingkala haka imlang salang. Upradip sangwanji ula shim ya ka bakum kini ka jing persyang ban aimen sim ya ka imlang salang. Ngilai keren shapang jong haka bayade bat ka Healing Himalayas campaign haka man ki baat ngalayo ban keren bat haka telefon ula penpaw ke jing sngo kemen ban yo banekren hapdeng ke jing koi jing khia habangala kili shapang ka Healing Himalayas lene ke jing pin ki im na sumari kilo mangkashang ula yetu bakalong ka bayaj be hakaba ka kam balale nadu usnem arajar arpho kabala shimpor sansnem mentalala banle tang haka shisnem watla hakaba sedang ula ong ba udan ke jing siir la unla na em banle habaro shi jing im jong wala ula yo eka jing kershan hausnem arajar arpho penban udang yaksa hi shibun nabadang duna ki briu ki balai shim mentah hakani ka kam bat bun ru ki bom shim kiai kani ka jingela pait ba Henry nadu balawan ra ikani ka kam haka man ki baat hausnem arajar arpho shibun kalakala menshwa kilala banle tang Henry hadu nyo lane babun shiphosin ki kam pen khu haka shisnem penban menta kilala banlum palat santon ki nyot haka shisngi na keleng ki jaka Ulai tu ru bakala don kapor bola sngo kwa ban sange no ikini ka kam
Penban habala pen sngau lang baka man ki baat shibun lala banon ra jingkela kabla long palat ika jing muddur jong uru. Ula pen pawe ika jing sngau ngu ru yaki bala itu yaki haka bakum kani kakam bala turei haki benta bekendong ki lu mangkashang haki jaka bajrong haka pertei ban pen yaka kam jong ki shakiwei. Kalalong shisha kakam ka bakta ika mensim na ka benta upradip ji. Ngala ay mensim yu ba undang yay beteng yaka kam jing shakri hakini ki ranap lum ki mangkashang bat baki briu kin snow bat yo yaka jingdawa jong kakam ban lek huwit hakini ki benta ru. Bat kalong shisha ka basngo tanan ban yu kini ki kam ka barung haka jingmut ki kun samla. Ka mariang saudong menta ka don ka jing shngany haka baki riu pait ba ki don ka jing yadai haka basumar kini ki lu mangkashang ka balong ka jing sarong yangi. Parlok menta ka kam jingok kai pertei kalanang kiu stet baha kari. La kalong haki jingdon ki spa ka mariang kum ki wa ki luum ki pung bat ki jaka yait pilgrim kalong ka badon kam ban pen kuwit yaki khnang ban kring yaki kam jingok kai pertei kambun. Nalor ki jing kuwit yaki kam jingok kai pertei ngilai keren ru shapang ka Incredible India Movement Mann la kapor. Dena ka ni ka jing yaki baki briu kila yo ban tip shapang bun teli ki jaka ki badon saudong jong ki hakasin bandingkong. Ngalaju ong haswa banlet shabari mangidon kam la kumno banlet shaki khatsan teli ki jaka jungok kai pertei ki badon hagari haki jilla bapher jongka. Ngilaju ya keren ru man kapor yaki kam kum ka jing pen khuit yaka siachen ka jing pen dan kam yaki plastic bat ki e-waste. Menta ka jing persyang ka man ki bat kalong ka badon kam bha ban khmi yaki jing haka mariang hakeleng ka pertei. Parlok ngalaw pedang sa kawi ka khubor ka basngotanat na ka DG ka UNESCO ka Audrey Azole haka bayadei bat ka man ki bat program. Kala ay ka jing kublay kitbok shakinong shong shnong kari na ka benta ka jingay linti bashis pa sin ka man ki bat. Kaya labu ru katuk ni ka jingkli haka bangin sngap haka ni ka man ki bat menta. Namaste, Excellency, dear Prime Minister. On behalf of UNESCO, I thank you for this opportunity to be part of the 100th episode of the Man Ki Baat radio broadcast. UNESCO and India have a long common history. We have very strong partnerships together in all areas of our mandate: education, science, culture, and information. And I would like to take this opportunity today to talk about the importance of education. UNESCO is working with its member states to ensure that everyone in the world has access to quality education by 2030. With the largest population in the world, could you please explain the Indian way to achieving this objective? UNESCO also works to support culture and protect heritage, and India is chairing the G20 this year. World leaders will be coming to Delhi for this event. Excellency, how does India want to put culture and education at the top of the international agenda? I once again thank you for this opportunity and convey my very best wishes through you to the people of India. À bientôt. Merci beaucoup. Kublay shibun nong yalam badon buram ngasngo kemen ban yo ekran bat pi hagani ka man ki bat bashis pa. Ngadap ru dega jingkemen bapila wanra iki kam badon kam haka puli puthi bat ki culture. Parlok ka DG ka UNESCO ka kwa bantip shapang ka jing persyang kari India haka bayadei bat ka puli puthi bat jing penne yaki culture. Baro ar kini ki benta kidai ki badon kam bha yaka man ki bat. La kalong shapang ka puli puthi lane ka culture lane ka jing penne pensa bat kentiu ru. Kani kadai ka rukam barim baca kari India. Kakam bakari kalale menta kalong shisha ka badai yaro. Pinlap ya shibun ki jing persyang hagani ka benta. La kalong ya ka National Education Policy lani ka jingla banjit ban puli haki jat kitien bapher ki kor ki board technology haka puli puthi haki snem ba menshwa ka program kum ka gunat saf bat shala parves hot saf kalalong ka nuksa ka ba itnat tam ya ka jingi shimbenta ki pait ba ha Gujarat ban penyo ay ka puli puthi ba biang bat pendunai ka jing ino shiteng school. Haka man ki bat ngilayo ban penpau ya ka jing turei jong bun ki briu ki bala len yala di na ka benta ka puli puthi. Pila ban kenma bangilai keren shapang ulit di Prakash Rao unong di sha ha Odisha ubala don benta haka ba hikai ya ki kena ki baduk. Hoit ngila shim shibun ki nuksa jong kinong hikai haka man ki bat la kalong ya Sanjay Kashyap uba penyat ka digital library haki shnong
hajarkan lane ka hemlata NK ka bayarap ya shibun ki khna lengba ka jing hikai ne ki kor internet haka por ka klam covid ngila yai ban ru ya bun ki jaka ban penne ki culture kumju haka man ki bat lakalong shapang ka Lakshdeep Colonel Brothers Challengers Club lane ka rinsan ha Karnataka Pam Shri ka kala chetna ki briu na kelengari kila pha yanga shibun ki nuksa lengba ki shiti ngilai kran ru shapang kilai tili ki jinge ko bayadei bat ka git lullaby bat rangoli halor ka jing idri phila ban kan mauru bangi kran ru shapang ka puli puthi hakari lengba ki khana da ki briu hakelengkari ngadon ka jinge ba ka jingkala bukrau ka wan da ka jinge trailang baro hakani ka snem kat bangi dang ya shakhmat haka azadi ka amrit kal ka snem jubilee ka siar ka jingyo lai loj ngila lam khmat ru ya ka G20 kaniru kade ka wayne ki daw ba ki jingjob ban kan tiwi ki culture ba pher ka perthei ka yo bor da ka jingdon ka jingnang jingtim ki parari jonga ka mantra na ka upanishad kalong ka ba aiman sim yangi da ki spa snem charai veti charai veti charai veti nangya chaprang nangya chaprang nangya chaprang dakani ka ju ka man sim ban nangya chaprang mentangila pendep ya ka benta ba shispa ka man ki bat ha ka jingpen klein ya ka culture kari India ka man ki bat kalong ku muksai jong ki sentiu harendang ka ba penisno iwei ya iwei pat haju haman la ka benta ka man ki bat ka jing shakri bat ka bor ki parari ka aiman sim ki wei hakani ka program man la ki nong shong shnong ki la long ka jing aiman sim ki wei pat ki para nong shong shnong hakawai ka rukom kani ka program ka bu benta na ka benta ki wei pat ka man ki bat kala juyat bet de ka jing tumu babha ka man sim mat shakri yala ka kamram kani ka jingyo ijngai kan lam yakari shaprang haka snem ka jubilik siar ka jingyo lai luj ne ka azadi ka amrit kal bat nga snokmen ba ka jing sedang ya ka man ki bat kala long ka rukom hakari menta ka rukom haka bangi yo ya ka man sim ka jing trai shitom jong baro parlok menta nga kwa banai khubleiru eki parlok haka all India radio ke bala record ya baro kini ki program da ka jingya sha slem ngas ngongu ru eki nongpen kelak tien ka man ki bat sheki jai kitien ba pher da ka jing stet haka por balengkot ngai khubleiru eki parlok jonga na ka Doordarshan bat mygov kumju ngapen pau ka jing sngongu ya baro ki TV channels ki lat pathai kubor kelengkari ki ba pen i ka man ki bat klem da pentot hapdeng bat khaddu e ngapen pau ya ka jing sngongu shekitu ki bala penya ya ka man ki bat ki balong kinong shongshnong kari India hi ki badon ka jinget ha kari India kini baro kila urlong tang namar ka jing ai men sim bat ai bor jongphi parlok ngadon shibun man kren menta haka ba ka por ba ki kintin kimbyang lanedap henry nganget ba pin sngo thu e ka jing sngo jonga ngaladon hapdeng jongphi ko mud khot ka ying jongphi lengba ka man ki bat ngan yaidon hapdeng jongphi ngin se kendu byang la shem banai ngin se rakhi ki khana jingjob ki parari da ki phang ki ba pher bat ki jingtep ki ba thamai tat hadu kata ka por sha yanga ba ngin se kendu pat sumar bha yaladi ba ki ba e ba thon jongphi khublei shibun